kwah ban tip tip. Te ïathuh ïa nga ka ong ka magistrate ka ong ba kam lah ban batai ïa nga ïa kata ka jingthoh shapoh. Te ki la phah beit ïa kata ka shithi. Kim don ong Facebook ïa sha. Ngam tip tang ba ki. Te ki ong ïa nga kumta te na liang jong nga long nga kwah ba kin ai kein kata ka jingmut ïa nga. Kata ka shithi kaban phah weng noh ïa kane ka jingshah thngan jong nga ne. Ne ka shithi kaba ki la ai ïa uta u surok ne long nga ngam tip. Halor kata ka shithi te nga kylli ïa ka magistrate, kam lah ban jubab ïa nga kumta. Te hadien lai kynta, ar kynta tam te ka wan biang. Ka wan biang hangne. Ki wan biang bad ki pulit hi, ka ai ki wan lang hangne. Te ki ong ba na ka liang jong DC bad ki bor kiba halor ki la bthah ïa ngi ban weng noh ïa kane ka jingwan shong jong ki. Ngin ym shah shuh ban wan shong. Shah ban shong hangne. Hangne, hangne, hangne. Hooid, hooid, hooid. Hangne ki wan. Te kim shah shuh ba ngan shong hangne. Te nga na ka liang jong nga kumba nga la kren naduh ba sdang hangne mynta, nga la kren beit kajuh ka sur. Lada ki kwah ban ïakren bad nga ha kine ki sngi naduh ka por kaba nga la pynmih nyngkong ïa ka media, ki la dei ban khot ïakren bad nga. Lada ki kwah ban ïakren bad nga ha kano kano ka dur, ki la dei ban khot ïakren bad nga. Hynrei ha ki katto katne sngi kiba la leit, ym don ba pynsngap ïa kato ka shithi kaba nga phah. Ym don ba pynsngap ïa kato ka media kaba nga la kren. Hynrei haduh kane ka sngi, haduh ba nga la wan shong hangne, ki ong ba ngin ym shah shuh ban shong hangne, ngin ym shah. Phim ïoh ka permission ban shong hangne. Ki khang ïa nga haduh ba nga la poi hangne. Te na ka liang jong nga ngan ym lah ban pdiang, nga ong map madam, ngan ym lah ban pdiang ïa kata kaba phim shah ban shong ïa nga. Namar ba nga shisien ba nga la shong, ban ong ba ngan leit phah ïing khlem ïoh ïa ka jingpynshai kaba thikna ngan ym lah. Bad ngan shong hi ruh. Te i ong ba em, kane kumta. Ki ong phim, ngim shah. Te lada phim shah, pynngat ïa nga ha kano kano ka kyndon aiñ jong phi. Set ïa nga ha patok, nga kloi ban leit sha patok na ka bynta ka jingbit ka jingbiang, na ka bynta ka jingmyntoi jong u paidbah. Kam dei na ka bynta ka kam ïing jong nga, kam dei na ka bynta ka jong nga shimet. Nga wan beit na ka bynta u paidbah. Nga wan kum ka riew paidbah shimet, bad nga wan ruh na ka bynta jong u paidbah. Te set ïa nga ha patok, ha patok phin set ïa nga ruh nga ngan shah thngan hangta ha patok. Nga kren beit ïa kata ka sur ha ka magistrate bad ki. Kata ka dei ka message kaba ngi dei ban tap. Namar ba ngi leh ka self interest jong ngi, ngi leh ka public interest.